Hello. Hey boss, pynai sun ne niat. Ta, ta. Hello. Hey, don hey. Oh, ka don ni, Jan Spak la. Dih sha na? Em shu donkam paralok niat. Balei, ïa u. Hey, nga try phone phi naduh mynne ym ïoh leh, phi buh flight mode ne balei na? Oh, la low battery lai mat. Low battery mang la charge. Oh, phi leh. Office hot. Hap adu battery kali na leh to phone phi leh. Hey, nga shu phone kumne. U don tu khynnah ba mut ban rwai ni, dei ki artist te kumto mut ban rwai. Te kwah u feature ba ïoh, te sabo ba ïoh shim shti kumne. Te nga mut shu kren mat phi. U dei ba dang shu sdang rwai kumto, te u shu phah kane ka demo kan, u phah ka demo kumto. Okay. Te nga mut shu ong ïa phi ba at least u tang shu sngap ka demo ei kumno, tharai long ban phah wan noh ïa u la shai ei ne kumno na. U long no, u biang rwai. Ap ngan shu pynsngap ïa phi demo mo. Demo. Hooid, te ka dang phone ïa phi da kane ka phone studio khnang sngap demo te. To, to, pynsngap to, to. Sngap mo. Wai, mynta lem ka blang. Em, u dei blang kan, kwah ban rwai blang leh hapoh station jong ngi, te ka daw la bha sur palat leh autotune. Mynta khynnah te ka daw dei blang nang bha sur leh, sa ki nang rwai mynta leh autotune baroh bha sur leh na. Lada dei ban shu lam beit da ka blang studio, no kam thaw rwai, no thaw lam nang rwai. Ei, ta leh, back to serious note. Ong shu kren kai leh, ta, ta. Ei, ngan ong kumne, i don ine i khynnah te ba follow ïa nga hapoh Instagram. Mynta kane phi wan na sha sha Nowet sha Pynursla ine. Oh, ngan sha Nowet, Nowet. Phi te leh ka khlieh phi tang am ka jingklet bit haba ai award leh phi. Balei leh, klet bit ïa u la. I message nong, i message te paralok i pan number phone. Te nga kham pat ai number phone jong phi, tang ai number jong nga, ong sa shu phone ha nga. Te i phone ïa nga, i ong ban sa shu pynkynmaw ïa phi, tu sngi tharai phi leh dih sha, phi la klet siew bai sha leh. He? Kumno mynta leh? Okay. Hooid, phi leit shooting video ne balei ne? Ngi don ngut, ngut sha leh. Okay, i ong ba phi la klet ban siew bai sha. Te ka dang shu phone pynkynmaw kata leh. La, wai leh. Imat la dei tu por nga leit pynpak kali leh tharai. Don paralok ba leit sha ban pra pisa lem. Ban pynai tu kong. Ki don hi paralok ba sa sha Pynursla te. Pynong leh. Tam ta tu pisa leh leit hi sha sa jngai em. Awai leh ntu zak la. Shu Google Pay long nem. GPay te ngam tharai leh te nana jong i ki riew rim te leh kine leh GPay shai leh. Wow, wai. Te te la wai. Te leh leh sha sha Pynursla te la sha kano khynnah bym ei sha leh. I mnu leh mih shu leh sha Nowet. Wow, to leh zak ngi leh mnu leh ngi phah da ka Google Pay ne, phah da pisa ne kumno tu. Ngi leh mnu leh. Shu GPay nga tharai nga sa shu ong nga tu paralok ba sa sha. Te shu GPay na ma phi ïa u kan. Te mat sa ai na ma u. To biang, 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 to, to. Shu pynkli sa leh baroh ka poi kano tharai. Poi kano leh shu prang nga ruh leh. Sat kane ka sak. Wa de. La pala leh phi leh. Na, na lo barang bun kam, na lo barang ïa krem ni paralok ni leh. Ah, ka malai. Phi phi dei na. Kat phi sibit leh. La pala leh. Sat leh bo leh. Te, te ka daw song. Naik siar ne rupa, shu pynbiang tang bai sha. Trei jabieng ba sdang ka klet bit. Ta, ei, dei bai sha leh ta. Mo. Nga la kiew leh ni la ram sim la la kiew la. Snu snu leh tikong leh phi. Tat kane ka sak leh. Kam kai leh. Ai, ta la ba sen mo. Naik siar ne rupa tang bai sha mo.